My recharge every morning ngade Jihan Singh Long Siang thi ngan yo ban batai phi phangani ka bumper income offer 10,000 extra income thì ko ma phi hang ne kani ka bumper income offer kadi ka phinyo extra 10,000 tingka kumno phinyo ya kani ka offer first month ID lejong self 1000 san spa BV phiran kam man pinmi but sau na kini ki sau lek jong phi lek baning kong kadi ban mi 100,000 maximum lek bal r ro 100,000 lek balai ro 100,000 lek ba sau pat 1000 BV kumot total kadi ban long khatsan 1000 BV kan mau total kadi ban long khatsan 1000 te maximum kan sim 100,000 BV na ka wei ka kchat lani na ka wei ka lek jong phi te phi don kam ban pen mi kumni bat lada phi maintain phi pen mi bet kumni pinyo extra tu ka 10,000 tingka extra income pinyo 10,000 tingka lada phi pen mi ha kani ka dor option ka ba r pat ban le kani ka bumper income offer phi lada phi pen mi san lek ro kadi total kadi ban long khatsan 1000 kamot lada phi pen mi lai 1000 BV na ka wei ka lek ro license san nomor la long khatsan 1000 BV but ha ID lejong self phi bin le 1000 san spa BV ro da phi le ha kani ka dor ro phin yo kani ka offer kamot kadi total kadi bin mi khatsan 1000 BV tamba ndei ban kam dei ban mi ndriu 1000 na ka wei ka lek ndriu 1000 na ka wei ka lek hat 1000 tu kinam khen but kin khen bet tang 100,000 maximum na ka wei ka lek ka option ka balai pat la da phi don ndriu lek cái ý cái jing man toy ka long ba phila man mi kum to lek baning kong 100,000 lek bar 1000 arhasan spa ta 1000 bat 1000 phi mi ka ne ka dor ro ka long bet phin yo ya ka ne ka bumper income offer te phi yo bun bahai ki option ka option ka basau la da phi pen mi riu lek bat na ka ne ki lek jong phi de ka mi arhasan spa ro ka total ka la long khatsan 1000 ro phi ha ka ne ka dor ro phila ban yo ya kani ka offer ti sim ya kani ka bu kum ba phin qualify ha kani ka dor ro ti second month ro phi pen ne kum to phila ban mi sau lek ru long san lek ru long riu lek ru long kan option ka ba ar phila ban mi kanu ka dor na kito nang ta ka third month ro kum jo phila ban le pen mi third month ro kum jo phila ban yo e kani ka offer but how banai ba sau ro fourth month kumot last month ba phin le kani ka offer du banai ba sau mot how nu banai ro phi pin mi ha to ka dor hi te phinyo e to ka extra income ka ba 10,000 tingka te ngej ba phinle kani ka offer sim ye kani ka lat kham tam kito ki badang dei ban yo e kani ka offer na du ki tang stang ban join hadu ki ba pat poi ki ba leni ngi la banong ki non royalty mo ki bom pat dei ki silver ki la ban le ya kani ka offer who bless you bon be healthy and be happy my recharge is the best. Thank you.